Ikubor kibabnya. Ka JYLLA Meghalaya ka RAKHE ka World TB Day ahajar apusan ha ususutham auditorium da ka pangpadeng Yes We Can End TB Commit Invest Deliver. I menteri ka koi ka khia I Dr. M. Amprin Lingdo I belong I kongsan ila ai khublei ya ki he ki hain na ka benta bagilala ban pendap ya ka program ba shispa singi lenter ban rat DYNGKHONG ya ka JINGPANG TB ban ila pen scam bru ya ka RAI KUT jong ka soka ban kam penjur syu ya ka jingtrei persha ya ka JINGPANG TB ha baro ka wei ka JYLLA agani ka singi la pen pawru ya ki kam ki bathamai bat la ai khusnam ru ya ki district ki blala ban le bha. In the last 100 days, we have screened extensively across the state, and in just 100 days, we have diagnosed 823 TB cases in this 100 day. Kasing KHASI